Khublei shibun ïa phi paralok ki wa peit ïa kani ka video. Nga toh u president yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association. Ka jingïatoh wa ka jingpynmih khubor da ka wi na ka seng bhalang. Wa kynnoh ki wa ong ki wa hi jingïatoh wa ka jingkhrong poisa hi tai toll gate da kani ka toll plaza ko em ha Ialong Pasyih. Wa ong ki hi jingïatoh wa katu ka order ko wan na DC toh duh president yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association don hi wa tip. Hynrei hi jingskhiat nga kwah u pynche paidbah wa ka yi ka yi wa ka All Jaintia Commercial Vehicle Association leh ko leh ko da ka jingïatip lang yong ki wa bun wa lang. Kani ka All Jaintia Commercial Vehicle Association ko kynthup ïa ki nongkamai kari ïa ki association ko pher ko pher, ko kynthup ïa ki local taxi Jowai, local taxi Khliehriat, neite kini ki Tourist Association ko pher ko pher ko em na Jowai tu Khliehriat, Khliehriat tu Jowai, Ladrymbai tu Jowai, kamte ter ter. Ka wan ka wan ka jingleh yong ka All Jaintia Commercial Vehicle Association man ko da ka ïatip lang man hi juh i por leh wa chwa u leh i leh i di wa khut i ka meeting. Te hi jingïatoh wa katu ka khubor ka liang yong nga kwah u pynche paidbah wa katu ka khubor man ko ko bakla ko ïalam bakla u paidbah. Neite daw ki paidbah am hoi u sñiawthuh bakla phi katu khubor. Te kam ka sakhi ko wa kwah hi ki paidbah u tip leh nga leh kwah hi u tip wa em hi ni shibun ki president ki secretary yong ki association ko pher ko pher haduh ki local taxi haduh ki wa kamai tourist ki nongkitkam yong tourist. Te katu na ka liang yong nga nga sñiaw em kam klam shibun ka ktien ei wa kini ki president secretary wa pher wa pher u klam ki jingïatoh uni ka kam. Nga toh u president yong ka Ladrymbai tu Jowai. Wa pait kam ju ka Jaintia Hills. Ba ha ju i por man ka wi na member yong ka All Jaintia Tourist Association. Te o ha ini ka por nga wan ne toh u pynche. Jingïatoh wa da ïoh ka khubor. Wan nin da mih kam tu ha dkhot khubor. Ïoh ko wa em ki jingkynthoh khamtam ïa u president yong i. Wa pait yong ka All Jaintia. Kini nga kwah u pynche halor kini. Wa o ha jingïatoh wa ini ka toll plaza. Bun bun sien ju khut u president ha jingïatoh wa ini ka toll plaza. Wa kamon leh kamon thuh lad i ïoh pynlait ïa ki kari tourist wa kamai wa toh u shu tax ha kini toll gate. Te ym em ju leh u samen hynrei kano kano ko wa leh u hynrei da ka jingtip lang. Te duh kani na ka liang yong nga ngam kwah u shu bun ktien duh kani, duh kani shuwa, khublei shibun. Nga ka u organizer yong ka Jowai Ladrymbai tu Khliehriat. Te hi ju i por leh da man no u organizer yong All Jaintia Tourist Association. Te nga leh sñiaw ïoh ap ïoh ïoh mat ïa ka jingïatoh wa kani ka khubor ko wa da mih nin wa da pait da ïoh ka jingïatoh ki wa da kdaw ki na ka liang yong president yong i. Te nga leh na ka liang yong nga kino kino ki kam ki wa da ïa lai luti ha ka kam yong ki association wa pher wa pher lane ryngkat lang wa i kam ki nongkitkam yong ka All Jaintia leh i ïoh mem u ïai lait i ïa ka EC member i da lai ba i chirup chirup wa ki da da mei ki i ka bor i not i u lai luti ngi u lai luti hi wan i wan leh. Te nga ka pat o ïa ka jingïatoh ïa kani. Kino kino ki khubor ki pynmih, ym hoi pynmih bakla khlem da sñiawthuh, khlem da ïa sñiaw ïa chem jingmut. Prem jur ïa ki wa mem u hoi, mem u hoi, mem u miet kani ka jingïatoh wa pynïoh ki kynthoh ki ïa dukat ïa u president yong i. Te nga na ka liang yong nga dei te da ni shibun. Khublei shibun ïa ki para member yong i waroh yong ka All Jaintia wa em hapoh kani ka Ri Lum Jaintia yong i. Ryngkat u president wa em burom yong i yong ka All Jaintia Commercial Vehicles. Ryngkat u emlang waroh ki member yong i hapoh Jaintia yong i. Dap i jingsñiawnguh u khrew ha kani ka janmiet. Nga na ka liang yong nga, nga kam u president yong ka local taxi yong ka West Jaintia. I kano kano ka kam ko da rai hapoh ka All Jaintia, wat hapoh ka West Jaintia leh. Ryngkat ka jingtreilang i, ka jingemlang i, ka wa EC yong i. Ym u rai duh nga samen kam u president. Hynrei da ka jingïakren i chirup chirup ïa u man i ki kam ino kino ko lai bad. Te nga ban o suggestion ong ïa ki kino kino ko kynthoh, mo kynthoh ki. I ha kano kano ka kam ko da rai i toh da rai lang da ka EC member yong i waroh em hapoh ka Ri Lum Jaintia. Te khublei shibun ïa phi ki paralok kiwa peit ïa kane ka khubor. Kwah pynche ïa phi i kano kano ka kam ka da rai i hapoh ka Jaintia ka yong i, i toh da ka jingïakren lang i chirup chirup. Ym ye u president ne u secretary u rai samen samen. Te nga kyrpad ïa ki lok kiwa comments lane kiwa complain shaitu shai hawa haneng. Ong ryngkat ïakren lang i chirup. Kano kano ka kam yong i toh u man i dei u ïakren lang i chirup, ïoh man iwa jop. Te i na ka liang yong i, i waroh ini da em lang i waroh ki association wa pher wa pher hapoh ka Ri Lum Jaintia. I kano kano ka kam ko kren i toh ïakren lang i chirup. Te duwai U Blai kyrkhu ïa i ka Ri Lum Jaintia, toh ïakren lang i chirup chirup ïoh man i ki kam kiwa jop. Toh te donhi na ka liang yong nga kam president yong ka local taxi West Jaintia. Khublei shibun, shihajar nguh.